ba arpundrius nem kerta na kashnong thangrai ka badan na kathan nongna ka bahab apo ka Ranikor Civil Subdivision jong Southwest Khasi Hills District ka balatip kerteng kum ka topibet paryong kala mensau jur hadien bo wayu Samla balatip kerteng kum Jasin Sanglin bat ubarang don hakiju kirta berbedai na kasnong nongkadat la thomboreka bat od eka na Ryndang hakjingwat jingtip na USP ke Southwest Khasi Hills ba banrap lang jerwau la itu ba katei ke jingja kalaja kapor kumba arbaji no phaisngi AA jong ka laipo tarik yayong arajan opsan haying sa jong ka Samla hakasnong thangrai katkum ke jingtip ka bayo lum la ong bo Jasin udeu Samla berim jong ka topibet bat ka jingle ka jong u ya ka te ka kam buman ka de namar ka jing thrai sneu ba ka te ka Samla kala don shawe da ka ba kala block load iki number jong u la ong ba ya ka tariru la ra lang ha ka por bo lech ka yeng ka te ka kanthai bat na ka jing ye khun ka te ka Samla ba ka jingle niar jong ka u Jasin la phet no bak nak te ka jaka USP la pentep ba mario jingtep halor ka te ka jingja ka kanhon na Ranikor Police Station kala lech ka te ka jaka bat kem yote nongsha kno nakashnong jong u nalor kataw la itu baki pulit kila yo bang kurupru ya Atiar penyam katari naga yeng sa jong Jasin bat ban benrap baye kate ka Samla kabla mensaw la penkit no marmar chamau kurwat civil hospital ban yo ya ka jing sumar ban la debru ban sumar ya ka bat menta ka don hagaching pet perman ki doktor USP la pentep ru bala register case sama kurwat women police station bat ki crime scene bat ki fingerprints unit na Shillong kila poish mo kurwat nakamenta ban lumi ki sabut pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khaw kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya